kumno Karim Benzema uong hadien bau Cristiano Ronaldo ulakam ialade bau day tang ma uhi uta greatest of all time ha ka history jong football. Cristiano Ronaldo ha kasngi jong ka jingdap Southhouse nam jong u ha kini ki tayo waldep jong no bunai ha ka intro jong u bat ka away na ki Spanish television ka bakarting ka alias zeta. Cristiano Ronaldo ha ka jingi keren jong u bat ka television channel ulakam ialade ba uday tang ma uhi uta greatest of all time ha ka history jong ka football. Ulong ba omdon mano ki ba kam khraw ban ni u handrai uday tang ma uhi. Tinagalyang jong Karim Benzema hadin kini ki jingkam jong Cristiano Ronaldo. Ulong ba sngaw ya hap ni manjur bat kini ki jingkam jong Cristiano Ronaldo. Ulong ba unu hi orang yelekai ula ban keren kat ba o sngaw nekat kum kata ka jing sngaw jong u. Benzema ulong sesu ba nakalyang jong u kwa ban janu jor. Uwe hapdeng uwe. But uwe pa uwe player udon la ka jong ka kana. Ban nakalyang jong hi player u bakraw tamna ne uta greatest of all time uday Ronaldo Nazario jong kari Brazil.